khublei ïa phi baroh. Ki paralok ki nongshun ruh kumjuh. Ta. Te nga kwah ban ong ei ei kane ka por ha kaba ïadei bad kane ka World Cup. Te kane ka World Cup mynta em, ki ïa predict 30 jait mo. Ki ong ban jop, nga la ïohi ban jop Argentina ruh don ba ong, ban jop ka Spain ruh don ba ong. Bad ka la jam bha ban ong jop Portugal. Te utu u Simpson mo, u predict ba kan sa jop ka Portugal, ka final kan dei hapdeng ka Portugal bad ka Mexico. Te sngewbha bapli pat bad Mexico bad Portugal. La leit phai ïing, u Ronaldo u la ong, "I am back, back home with a smile." Tang ba ym dei back home with a smile, la dei back home with a cry mo. Te ha ka jingshisha da dei ba dang don bad Ronaldo em, ka dang shongshit bha te. Hynrei namar don tang Messi, te bad tu kiwei kiwei te la kham duna. Namar Ronaldo te wat la um ler shuh mynta la tymmen ruh mo. Wat ïa sngew ei ei kein ki fan Ronaldo. U Ronaldo te da ka jingshisha te ba ngi ïohi baroh baroh ka long ba mynshuwa te u tbit bha, hynrei mynta pat te um ler shuh phi katkum ka jingpeit ka jong ngi ki ba sa ïa peit football kein, namar ba ban dribble ruh um da lah shuh. Te to speed lah ban dang don, ka power shoot ruh dang don hi. Tang ba ka tu ka skill pat um lah shuh kein. Te ban long playmaker um lah shuh, te u lah shu pynduh ei ïa ka team katkum ka jingpeit ka jong ngi, tang ba ngi pat kiba ïa support Messi te ngi sngewtynnat ba ka Portugal ka pynlehkai beit ïa u Ronaldo haduh da rem mo. Te u Ronaldo te la dei u sha player uba khraw bha, uba ka ktien ruh katta, katba u kren mynta lei te, katba u kren la shah shna memes beit. Mynshuwa u ong, "World Cup is my dream." Mar shu jop Messi u ong, "World Cup is not my dream." Te por ba jop bun u Messi ïa ka Ballon d'Or u ong, "Golden Boot ka kham kordor ban ïa ka Golden Ball." Namar ba ka shong bha ïa ki goals. Hynrei hadien da la jop bun u Messi ïa ka Golden Boot u ong, "Dang lah ka Ballon d'Or." Da la hadien da la jop bun biang u Messi ïa ka Ballon d'Or, u Ronaldo u ong ba, "The Ballon d'Or has lost its credibility." Ni, katba u kren em, sngewbha bha ki fan Ronaldo em, namar ba katba u kren shu lait beit te. Te ha kaba khadduh mynta em, ka long iconic bha ka jingkren ka jong u mo. Bad lah ban sah nam, pateng la pateng, pakit la pakit. Ba mar shu ïoh thep ïa ka Uzbekistan te, la ong, "I am back, I am back." To ka la dei hi ba ïoh thep ka da ar gol mo. Te ka jingshisha te la dang peit te la dei kham jai jai kum Messi, kham duna ka jingshah kren. Tang ba ngi ki fan Messi ruh ngi sngew duh nong hi bym don shuh Ronaldo, namar ba ka mynsiem ruh kam da dik dik shuh te, u shu ïakhun tang bad kiwei, ym da sngew khan shuh, namar ba ka rivalry haduh 20 snem ka la dei hapdeng jong Messi bad jong Ronaldo mo, kitu ki player kiba triem tam ha kane ka generation. Naduh ba nga dang rit haduh mynta ba nga la heh katne ruh dang Messi Ronaldo, Messi Ronaldo. Tang ba mynta Ronaldo te dang ngi peit i kumba u la kut mo. Te katu ka jingrwai jong u Kenan 2010 ka ong, "When I get older, I will be stronger." Te katu ka jingrwai em, imat ka urlong shisha ïa u Messi kein. Mynta la older, 2022, ïa kane Golden Boot bad u Mbappe. Mynta 2026 ruh u ïa kane Golden Boot biang bad u Mbappe ha ka World Cup. Te katno ka jingitynnat mo ïa u Messi. Te ngi ki fan Messi te ngi ïa kmen bha, ki fan Ronaldo te ki bun ki la shu sngap jar hi, tang ba ngi ki fan Messi ruh ngi sngew diaw hi ka mynsiem. Namar balei ba ka la kham kynjah kata ka World Cup. Ïakhun sa tang ki khynnah, sa tang ki khynnah suda, Lamine Yamal, Mbappe, Bellingham, sa tang ki khynnah suda, Messi marwei ba rangbah mo, ba kham paw. Te kitu kiwei khynnah suda te. Tang ba wat la katta ruh to ngin enjoy ïa kane ka game. Sa tang saw game, sa tang shi taïew, ka life jong ngi la back to normal life mo. Te da ïa shah ruh ïa shah da ka mynsiem, tang ba wat nym ïa shoh ïa dat kumba long hapoh Bangladesh haduh ïa ïap briew mo. Shibit mynmiet, Spain versus France. Mano ban jop, nga te ngan ong Spain. Lashai ka sngi Argentina bad England. Mano ban jop, nga te ngan ong Argentina. Sngi U Blei, mynmiet sngi U Blei, final kan long hapdeng ka Argentina bad ka Spain, and the winner will be Lionel Messi, Argentina. Ani ban da long kumta te ngi ki Lionel Messi fan ym la shu thiah sngi ba jang. Jingsngew hun ki Ronaldo fans te la shu long beit. We are back, we are back, I am back, I am back. Khublei shibun.